Kajing keno halor kajing lek ben ki company ne ki karkhana ki blaseng kam hang ne hapo upur usam jangkari khasi jaintia kadai gabangi jubana na kapor shakapor namar kajing pam khan snap ko jangki yak longbrio manbrio dakba ki shuset bat pendu tulop kani ko khubor kadai halor kajing wan mi jong weu rangba ban ujor yak company cement kaplatep kum ka JUD best cement kabadan hawa ya jer narpo kabaha papo East Jant Hills district shaka office jong shulong mil ukurwa ka tiar ban wan man pen sngaw halor kajing pensa tulop jong ka company yakumba arphongot kinang apahara kibadan hapo jong ka Meghalaya Private Security Agency Uniu rangba uba wailat nong tudu ubalong ru kum liaison officer haringkat u supervisor jong ka Meghalaya Private Security Agency ulethu baladap shisnami e yakiba klam yo pisa jong ka agency na ka company bat kumta kila penram jur halor kani ka jingle jong ka Nakaliang uba nong tudu ulapan pau ba jan man kapor bau jupa ni katulap henry utrai usubu sibu teng dakabaong man kapor bo unsio hakatayo ka banwan ngi pha khna hadu nadu usne marjar arpoi tebat hadu usne marjar po ar ka pe katulap jong gi khna jongi kimya te kamun kimya ngapan senge no ikhna jongi te hadin bangapan senge no ikhna jongi hadin katu katni kila kang talana tamba kita ki ba pending bill ki khasi jongi ki lek khang tala be man kapor ka tu ka bill jong ki yo na tene kaliang jongi pa ngaru ngambang se namar ki ngafon yo try jong simen ongi ngalasai bon ai katak tulap hadu mentaru mai tengah bangse ban lek mi na le jong ki khman ngalit kali gitu ki security thamai ka ejan lang ba ka de na po dakar te kemut ki khna ru ki bade ki dakar kasir ki don we ar tamba babon ki dakar ngalngo bale kini ki yo tulap bale ki khna jongi kim yo tulap ki barjala ki yo tulap long ngasong siam namar bale ki try mulu kim yo manta kade ke agency ka bade na po dakar mde na po Meghalaya ko jongi ta ngila try lambat ka government hi ngila register ang ba ka hum police te kemut ngila abiang na dong sedang karul jongi la ami na do arjar prane arjar kasan siki arjar prahe ngakan mau te kemut mentangi ngila try lang ba government dengan la persang ban kol ki SP ba per ban ong to utei price men uang lasai unai te kemut nga hiar no men ketugas ni khatnyo toring menta agos ngakular yo ngakren yo tum yo manager hang tong ang lada po istio katulap jongi kampoi ngan khang dala ban ngan be sisndon ya pinang ni ngan sisndon namar bale ki khna jongi kim yo tulap bale kini ki badang sujon thamai menta menin ki yo tulap man bunai kata ka persngupsi jorenga la yo keli tambah ke jingong jongki ki klam ong bangim don bisa laki ong bangim don bisa longi sngus ngan te uang baik ngan saai la sim te yo ngan saai la cisngi kata ka jingbu jong ukum ta te kemut kani kemut bomla ban long ken kade no try ki klam siu shangi ken je khna jongi ha try jong simen tang bai ka arpho shaneng te kila don bet ki khna te ki khasi jongi balem yo kidang try mentawe arngu dang try tang ba bobon la don lagi dekat dekat khagapor bangalit tu kusngi ki khasi tom don chu don tang tawe bakran nga sim number phone jonga handai barang ayo i ki dekat te ki dekat ru haba ki don lang bat ka uniform discipline don haba wan mangi sumut kum ki officer kimnang ban selot kidon hapo uniform to mainyu ki klam code katu kapan pau kumut bagi kena ki klam don discipline ki kim tim tang ba supua ban pha tre ki hang to ban singan ka to ka JUD cement bat ban katulo pat ki poi pat kamut kata ken ka bu jingkeli ya bahaya nga mut balai ki barjela ki yo ban tre siapa ka jela jongi balai de ki try mulu pat da ki try kim yo pat ikatulap ngadu arjar arpuwe hadu arjar arpuar lalong arsnem gumta la don teka bil ta la jangai bapli ki kena manu benai ki tray klam yo bil tengah teng hapsai no nakapala la jong ban ay ki namar nga isn ki tray klam bisa bapli bakin sakun kumno tengah de pe stay tengah yel jong ahun bandu nga ay no ki kena mulu melakat bangayo bakin yo ban pesah yeng kan tata ki kena kemti bang balai ka pending kutulap na kaliang jong ki khna ki kali be yangi sa office kan balai sar phile kumne balai gumta te kumut na kaliang jongi hi te kumut kat ita ikon bor bayo tengi yarab be yeki hadin nang ta te kumut ka hadin nang ta ka jing pending tulap pending spending te kumut ngimla su ban ai kena ni pen stop no yeki pat
kajing karan bat try ong sa ai hadin ci tayo hadin ar tayo to mai to kumut mentang gampang si haban nyo kini dakani kan senjam Nalor kata ula pentip bana kaliang jongki kil ai por saus ngi yo tu try kate ka company ban siu pendap ya ketulap ko jongki balada siu kin khang tala shi sendan ya kate ka company ngan bu por hi ya ka stang saus ngi la jandap sitiok ar ngi lais ngi tang bangan bu be saus ngi lada ka judi siban kampon point no ya ka bil jongi hapo saus ngi kamut ngan be sendan ci sendan gitu gid khar gi batre hang to ban ngan khang tala ci sendan ngan ap sendan hang to he kat bampat yo ke tulap hadin balayo ya ke tulap tu mut ngangan pet na ru la biang la yo ya ka sep lo jong